Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Cot Admission nakamta ka Nursing but Paramedical Course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka Buy Admission ka Badunatam, but she's pa percent ka Jingyokam. Pila ru ban apply da ka Education Loan. Haka step jong ka arpu sautorik yo Ïong arjar arpun riu ki nong song shnong ka Laban ki lap ya kawai ka pla Ïong ka badan hajan kawai ka dukan ha Howell Road ka badan hajan ka Laban Police Station but ka bala suba don bom. Maria yo jing tep halor kan ye na kaliang kipulet bomb squad kila hair mar se kata jaka ha ka ba kila penlong ya ka jing toket ka papanya bara ka jing toket kipulet la lap Pynban tang ya ki Jaiñ ki Plastik bat ka bala suba bala e da mano re mano. Habatin pej bahagi ki sharp ka sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ni ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.